Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ryngkat bad ka ri hi baroh kawei, ha ka jylla Meghalaya, ha ka 12 tarik mynta u bnai Jylliew 2019, la rakhe ïa ka sngi ri ngap ïa kaba la tip kum ka Honey Bee Day. Kawei na ki jingrakhe ïa kane ka sngi kaba la ïoh ban sakhi ha kane ka jylla, ka dei kaba la long ha Ri Bhoi District, ïa kaba la pynlong da ka ophis treikam jong u District Horticulture Officer Ri Bhoi, kaba long ruh kum shi bynta ban pynshlur ïa ki nongrep kane ka thaiñ ban phai khmat sha ka kam ri ngap. Ïa kane ka jingrakhe la pynlong ha Conference Hall jong ka ophis u District Horticulture Officer ha Ri Bhoi District ha Nongpoh, ha kaba la ïadon ryngkat u MLA ka Nongpoh Constituency, u Bah Mayralborn Syiem, kum u kongsan. Kiwei de kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Assistant Director ka tnat Horticulture u Bah K B Lakiang, u District Agriculture Officer u Bah W Pakyntein, u Director ka RRTC u Father Joseph, u Executive Engineer jong ka tnat Water Resource Ri Bhoi District u Bah S Nadon, bad la pynïaid ïa ka jingïalang da u District Horticulture Officer ka Ri Bhoi u Bah G Shylla. Ha kane ka jingïalang la wan ïashim bynta da ki nongrep na kylleng ka them Ri Bhoi, bad hadien ka jingïalang ka la don ruh ka ïew ïadie ïathied ïa ka um ngap ba la pynmih da ki nongrep kane ka district, kynthup ruh ïa kiwei de ki mar rep kum ki jhur ki jhep bad ki soh ki pai. Hynrei ka juk ka la nang ïaid, ha kaba na ka liang jong ka sorkar ki la sdang ban pynshlur na ka bynta kiwei de ki jait kam ba ki jaitbynriew ki jong ngi, ki nongrep, kin lah ban ïoh jingmyntoi na kine ki jingrep kiba pher bapher. Kane ka ri ngap ka dei kawei na ki kam kiba ai jingmyntoi. Haba ngi kynmaw ïa kane ka sngi, ka don ka daw sha lyndet. Namar ba ka Bee Day, World Bee Day, ka dei ka 20 tarik u May. 20 tarik jong u bnai May. Ka leit jia ruh ba ka 20 tarik u bnai May ka dei ka sngi kha jong nga. Ta ka daw nga bynnud. Ngi kyrpad ba ha ka snem kaba wan wan, namar ba ym don election, ym don ei, ngin ïoh ban rakhe ka por ba biang, kam don ka code of conduct no. Te nga tharai ngin ïoh ka lad ban ïakynduh biang. Nga tharai lada phi khot nga ïoh ban wan, ngan ïoh ban celebrate birthday bad phi ki nongrep. That is very important. Kata dei kaba ka pynktik ïa nga mynne ba nga, ta ka daw nga ong ïa phi ba nga bynnud. Mynta ka snem ka la lait. Ngin sa peit ka snem kaban wan. Bad ngan shim ïa lade uba don bok eh, ba lada ngan ïoh ban rakhe ïa ka sngi kha bad phi ki nongrep. Long ïa kitu kiba dei kiba ong kiba don ka hobby, ki don ka jingsngewtynnat ban ri ngap. Kam da dei eh kaba ki da khmih lynti eh ba kin im na kaba ri ngap, hynrei ki shu ri namar ba sngewtynnat. Don ba leh sngewtynnat ban leit khwai, don sngewtynnat ban rep jingrep, don ki sngewtynnat ban ri ngap, don sngewtynnat ban leit sikar, bad kumta ter ter. Kine ki dei kiei kiba ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew ngi mad. Ngi sngewkmen ba na ka liang jong ka sorkar ki la sdang ban don kine ki mission bapher bapher. Mynne ngi la ïoh ban ïakren sha i Bah Pakyntein, i la pynkynmaw, i Father Joseph i la pynkynmaw, jackfruit mission ki la nang ïa, dang shen ngi ïoh ban ïa don ryngkat. Ka don kane ka aroma mission ki khot, ngi plie hangne hapoh Burwa. Da kaba ki thung ïa kitu ki phlang, ki lemon grass bad kiwei de ki phlang kiba pynmih ïa ka umphniang, kiba pynmih ïa ka sabon ba ki shna. Katu ruh ka dei ka kam rep.